kala sakhi ya ka Bharat Bandh ha ka ri borok ka wei menta ka sing khat artarek urum phang ka balakhan da ka jing yalang bayatrei lang jong ki seng tre kampedeng bat lakarshan da ki ka tu kat ningut ki kenhon nong rap ya ka ni ka jing ya ki lapan long ban pedsa ya ki labor code thamai bat ki wei pat ki policy sarkar ki seng bahalang ki lamaham ya ka jing ya shimbenta ka bajilio ha ka leng ki benta Katkum ka jingya thu jong ka All India Trade Union Congress AITUC General Secretary ka Amarjit Kaur kalaong bakalakmi linti hadu kumba live ho kulur ngut kinong tre kin shimbenta ha kani ka jingya ki padba Haka jing bathai bom haka santrek uram phang haka than mingsngat tangsko jongka East Giant Hills kilayam kilapoi shaka laipu arngut kilaman saw ujamal emat chaudhary bat udep malakar kilakhlat no nakani ga jing man saw jongki katba kidang sa sumar hagwahati bat shillong Deputy Commissioner ka East Giant Hills Umanesh Kumar ulapin tikna yakani ga jingja